Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Buntili Dohkha ki balayap kila per hasla ka Pung Umïam ya ki balalap da khasi students union bat ki samla jong snong kuti halor ka jingyap jong kini Dohkha bala Suba ba de jing Theh Dawai bi na ki brio ki bamla bantep dalap ha ka por san bejem step ha ka khat nyu tre ulber arjar arfulai uskatri jong seng samla snong kuti pelun uba Cornelius lingdo bat uskatri jong ki SU kuti unit uba Richard lingdo nong lai kle thu bagila prasang banwat banya ya ki brio ki bron kti halor kini ka kam bat ongru ba lada ki yok kem yak bidon kti kin IT bet shaki bor jong ka an ha ka ju opor ka seng samlash nong bat ka ki SU kila pendram jor holo ni ka jingja bat maham teng eru yaki weipat ba kim dei satya ban le yakini ki kambe an da ka ba penyap yaki do do ba